Ka Office of Deputy Commissioner ka Bhoi District, haringkat ka Meghalaya State Skill Development Society, bat ka LLion Institute, ka wanra syaphi ka free training jong ka men salon. Ya ka ni ka training on sedang ha ubnay January, bat ka training ka deshi benai. Kibala ban apply na ka Bynta ka ni ka training, kide ban long kibala tam ya ka khat prasnam kerta, kiba pas class 10, bat ru kiba apply kide ban long ki bom pulesyo. Hadin ka training on saay da ki tiar sya ki Samla kibala pas kenang bakin sedang, ya lagi jong ki Kham ki jam, haringkat ki weipat ki jingarap na ka sorkar. Ya ka ni ka training on penlong hapo ka sinong nong juri Bhoi District. Ban tiap Kham banyak, semua bahakol hakini ki number harum.